Sha shiliang kata ka wah kaba ju smat ban leit kai, ka don kawei ka shnong kaba u syiem jong kata ka hima u shong. Uta u syiem u don uwei u khun uba bhabriew bad uba bha ruh ka jinglong. Watla u dei u khun bakhraw, u long pat u briew uba sngewrit bad uba sbun. Une u khun syiem ruh u ju smat bha ban leit kai sha kata ka wah la jan man ka janmiet. Ha kawei ka janmiet ki khmat jong u ki shu peit suh khliew sha shiliang jong kata ka wah khlem khih shuh shane shatai. Ki khmat jong u kim lah mutdur la ki ïohi ïa ka briew ne ka puri Blei. Sa shiphang ka Lukhimai ka ïeng ban leit phai sha la ïing khlem da phai la ka khmat sha ka jaka ba u khun syiem u shong. Naduh kane ka janmiet u khun syiem u wan beit sha katei ka wah bad u ïohi ruh ïa ka Lukhimai man ba u wan. Hynrei um pat thikna la ka dei ka briew ne ka puri lum puri wah. Ha kawei ka sngi u la mih kham kloi na la ïing bad u jam sha shiliang ka wah bad u rieh ïa lade ha trai uwei u mawlong ba heh hajan u maw ba ju shong ka Lukhimai. Ynda la dei ka por ka Lukhimai ka la wan bad ka ïaid kai shuwa sharum shaneng kata ka rud wah. Hadien kata kumba ka ju leh ka leit shong ha uta u maw, ka peit ïeit ïa kata ka wah bad ïa kiei kiei baroh kiba shong kiba don sawdong jong ka. Nangta ka phai sha ka jaka ba rieh u khun syiem bad ka ong, ani ka jingitynnad. Ha kata ka por u khun syiem u dang mut ba ka la ïohi ïa u bad ka kren ïa u. Na ka pynjrong ryndang u pynrit khot ïa lade shuwa ba kan pynmih sa kiwei pat ki kyntien na ki shyntur jong ka. Ka shim shuwa ar lai tylli ki mawrit bad ka wang kai ïa uta u mawlong ba rieh u khun syiem. Hangta lei lei u khun syiem um tip briew shuh, u mut beit ba ka ïohi ïa u, u pisa u lynga. U la mut ban mih noh hi nangta na khapmaw, hynrei ka Lukhimai ka la kloi ban phai wak ki khmat sha ka wah. U khun syiem de u pynhiar mynsiem jrut. Ka jingitynnad kat shaba phai. U Blei uba stad u ïeit katne ïa ngi ki khun bynriew. U thaw u pynlong ïa kine kiei kiei baroh na ka bynta ka jong ngi. Kat haba ngi kwah ngi donkam baroh khoit u la pynbiang lut. Kaba sah ka long sa tang ba ngin trei smat trei sting. Hynrei balei ngi dang jaituh? Ngi kwah tang ïa ka bam suk ka ïoh suk. Haba don akor don burom bad sting ka kti ka kjat kiwei, ngi bishni ngi rhah ïa ki. A sa tang ki dak sniew kat shaba phai. Ym don shuh ka shongsuk ka thiah suk, ka mynnor ka aïom ksiar. Kato ka la leit sha ki bymjukut, lano shuh kan wan.